Kani-kadai ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban puli dai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bakong san jong ka khubor man ta ka step. Ka shong sok shong san kalak banwan pai biang ha ka jela Manipur lengba ka jingya kren da ka jingya sngot ho jingmut ba ka jingya trelang ong u Justice BR Gavai. Ther upria ha district East Khasi Hills but ribhoy henin kasngi wanra ya ka jingjulor ki lingkha but kelon u dieng post electric. But ka Dream Mission jong ka sarkar jala kan saya trailang but ka United Nations Office on Drugs and Crime banlum jingkhen ya ka jingdon ki nongdi drugs ha ka jala ki khubor ki babnia. U Justice BR Gavai u balong u judge ha ka ying bishar bahakli do kari India ula ong ba baro ki jing e la ban penbet lingba ka an but ka jing kren yas ngau thu jingmut. Ula kren ya kane ha ka jing lang ban rakhe ya ka lingkho daps nam ka bakhat ar jong ka ying bishar High Court ka Manipur ka bala long ha Imphal hanin ka sngi. Ula banjur bala da ki brio baro ki wan lang ban ya kren da ka jing ngau thu la ban penbet da ka basop iki jing e. Kum unong yalam ya ka kanhuan jong sanmut ki judge na ka ying bishar Supreme Court ka bala lech ngo ya ka Manipur na dukas ngi sa jan balala u Justice Gavai ulaya thu baha ka jingle jong ki shaki jaka sa shipor jong ki lanot na ka jinge snam ha Churachandpur bat Bishnupur ki bria ki basa hangto ki lapan pa ya ka jing thrang jong ki ban yo ya ka jing suk bat ban penkut no ya ka ni ka jinga kan at ka badang sa haduk menta. Kani ka kanhuan kala pliru ya ka jaka ai jing sumar bat ka jaka ai jing shakri hakikam an ha Churachandpur district. Ha ka juk kapor o menteri ki kam an jong ka sarkar pedeng u Arjun Ram Megwal ula ong ba ka long ka man menta ha Manipur kala kham ibyang henrei ka don kam ban yai beteng ban long komta. Ula kular baka sarkar pedeng kalong kabala ai tilot ban wanra ya ka jingsuk ha Manipur hadin bala pentrai kam ya ka sensyar president. Ulat ka jela u Ajay Kumar Bhalla bat kiwai ki kanram kilandan kile don lang ha ka tei ka jingyalang. Ka jingha priya kansan hakikat tu kat ni ki benta jong ka district East Khasi Hills bat ribhoy henin kasngi kalawanra ya ka jingjulor. Leat hu ba uni upria ubalane da ki 1 minute ulawanra ya ka jingjulor ki jingtung jingtap kabla penno mensiam ki nongrap ki badang ap kmi lenti ya ka ayom ot ka babha. Katkum ka jingat hu kitu ki bala sakhi ya kane la ong ba uni upria ula kham he bat ula penmadan lut ya ki jingtung jingtap wat la shim lani islam. Kane kala penjau ummat iki nongrap kat ba ki dang likmi iki lingkha ki bala sha sho ha upria. Nalor kane ladan ru kat tu kat ni ki yeng ki bala julor na ka jingpei ka tanum pat pat ki jingkhang yet namar ka jingha pria. Ha Shillong namar ka jingjur kal air bat uslap hanin ka sngi uwei uding post electric ula kalon ha ka than ba marjan bar ka FCI ha maulai mauro pat ka ni kalawan ra ya ka jingle boarding ha kaleng kishnong ha than maulai kum ka maulai mauro nong mali maulai pata bat kenton masar kani kalawan ja hadin ba uding sia obadan hajan jong kini kisainer electric ula kalon. Ka ICAR Research Complex for Northeastern Hill Region Omyam lingba ka Tribal Sub-Plan Project kala sam shakinong rep ya khatsan tali ki kor machine ban sat chenrai bat khatsan tali ki kor machine ban sia stang ya us chenrai kini kinong yo mentoy ki dikit khot jong ki seng yarap lade lani ki SHG bat ki cooperative society ki balawan na ki district bapher kanthop ya ka ribhoy East but West Giant Hills Southwest Khasi Hills, West Khasi Hills, but East Khasi Hills. Lahat ho ba kini ki kor machine ki day ki bala ban peniyat da ka ba syukun jat yaw pedal bat ki ba ki kenthay ki la ban pendan kam da ka basuk. Ka jing thmu ban ay kini ki kor machine ka long ban pendunay ka jing e ban sat pen khuet bat ot stang yaw shinrai bat kumjo ru ban khamla ban peniyat yaw yaw. Lehat hu ru ba dakaba pendan kam ya katay ka kor machine la ban sat hado khat ar kilo ushin rai tang hapo ar nilai minute bat ru la ban sia stang ya kumba 10 pra kilo ushin rai tang hapo shikenta kini ki kor kila ban ot stang ya ushin rai pa unlong markat ju ka jing stang pat kumta on khyang ha ju ka por habat hat ya u kani rap ban penmi ya ushin rai ubani bat ubakham baha. Kani kadai ka AKASHVANI SHILLONG ka bawalam shapi ya ka khubor. Naka station jong ka AKASHVANI SHILLONG ini peteng biang bat ki khubor ki badang sa. Ka project banyak kun persya ya u drugs
ka Drug Reduction Elimination and Action Mission bala kamtep kum ka Dream Mission jong ka sarkar jilla kanya trailang bat ka United Nations Office on Drugs and Crime UNODC kabalong ka office bahakri tam jong ka perthai banya khun persya ya drugs kajing tmu jong ka ni kajing trailang jong ka Dream Mission bat ka UNODC kalong ban penlong ya kajing wat banya ban yo lum jing khen ya kajing don ki nong di drugs ha ka jilla Habakran halor kane mission director jong ka Dream Mission uba Francis Khasi ulet hu ba kansa don ka jingalang bat ka UNODC shen bat ulaong ba ukurmen bale se on sala ban sedang no e ka jingwat bnya haki khndiat penai ki banwan Ka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science NIGRIMS kansa yo shen ya ka block ka bathamai na ka bantaban ay ki jing sumar shakinong pang ki ba kham don kam jing sumar bnya lakmi lenti ba dakani ka jing ple ya ka block ka bathamai ka NIGRIMS kansa la ban nang kham ai shu ya ki jing sumar ba don kam shakinong pang ki bawan na ka po ka jala bat nashabar jala ru kumjo layat hu baka jinglot na kabanta ban snai kani ka block kan long kumba shispa ar phau klur tingka kani ka block kan sadon kumba shispa san phau tali ki jing thia pang san phau tali ki jing thia ki badon kam ya ki badon kam thia ICU bat ki wai de ki kamera ki badon kam Ka Assam Rifles kabalong ka way na kikanhun sipay pahara bala rimtam jong kari India kalarake ya ka Veterans Day henin kasngi. Kani kalong kasngi karpang na kabantaban pensa jingkin mau ya ki sipay kentay bat senrang kibala IT met bat mensiam ban syakri ha kani ka kanhun sipay. Ya kani ka jing rakhe la penlong ha ka headquarter jong ka Assam Rifles ha Shillong ha ka bala sakhi ya ka jing ya wan lang jong ki officer rang ba ki officer bala shong thaj bat ki kurim jong ki sipay bala khlat no. Hakani kasngi ka headquarter jong u Directorate General Assam Rifles DGAR kalapan long ru ya ka Mega Assam Rifles ex-serviceman rally Hashilong. Kumba shispa khat prangot ki sipai bala song that na Kelengki district jong ka Jala Meghalaya kila wan chakani ka rally rengkat bat laki bahai yang hasem. Kadba ki seng bapher jong ki samla pule ki no hikai bat ki nong trei jong ka nihu kilayang scam bandawa wengkam no ya u vice chancellor u professor PS Shukla uni ukli katai ka skul ba ulatrwa hakmat ki no hikai ba on penstet ya ka jingken tiu kurdan ya ki no hikai hakatai ka skul ba haka khubor bala penmi u vice chancellor ka nihu ula kulare ki no hikai ba on shemya karai ka bakut halor ka career advancement scheme knang ba on la ban pendep ki kam ki bedai bat ka jingken tiu kurdan ki no hikai hapo ki khndet benai ki banwan Ka India kala yo Korea ka nam ladu na ka bentai ki kentai bat shinrang haka kabadi World Cup 2008 kabala long ha Wolverhampton ha England Kakan hun yele kai kabadi kishenrang kala job persya ya ka England da sau pusau la sau puway point haka final kabala long hanin kasngi. Kham hashwa jong kani ka jinga kun final kishenrang kakan hun yele kai kabadi kikenthai na India kala penliam ya ka team jong ka England da san punyo la lai pusau point haka final kabala long haka juhi ka jaka. Ya ka Kabadi World Cup lasdang hakasian ka baningkong haus nam arajar khat khandai bat hakatay kasian ru dai ka India kabala yo ya ka nam la du ban penkot ya ka khubor sa sisien pat kimat ki bakong san ka shong suk shong san kala banwan phai biang ha Manipur lengba ka jinga kren da ka jinga sngaw tho jingmot bat ka jinga trailang ong u justice BR Gawai Ther upria ha district East Khasi Hills but ribhoy henen kasngi but wanra ya kajing julor ki linkha but kalon udieng post electric but ka Dream Mission kan se trailang but ka United Nations Office on Drugs and Crime ban lumjing khen ya kajing don ki dongdi drugs ha ka jila but katung ilapoi shaka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sashi por ka ta ka por prabajing inya so bat ka Akashvani Delhi na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ka ban bot pat da ka khubor ka tin pareng ha ka por pra ka san minute ngi pen kan maru ba ha ka por Prashiteng in sewan biang shaka ni ka station ka jongi na ka benta ka North East News ka por menta ka jandap artat prabaje skababan ap iki khubor na Delhi kani gadai ka Akashvani Shillong